Shubor nakaslem jong unongsan hima. MDC ka Sorankam constituency ubadairu Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyait sings im ulaong bagani ka sarkar ka bayalam ka NPP nadu snam arajar khat pra hadu minta kade ka sarkar jong pai ba ka bakikinhon ba pher ki yo lat ban pensngo iki jing but ulabu jingkli ka Voice of the People Party ka bakenno yakni ka sarkar ka ba minta bakale don bor uba penyaj ula keren yakni haba pen painya yak jingken tho unong aiktin ka VPP uba bat scam berbo ubala kenno baka sarkar MDA kale don bor ula ongru banadu snam arajar khat pra hadu minta ka sarkar MDA 2 kabayalam ni ka NPP kadai ka ba jam bat ka ba ailat iki pat ba bat ki kinhon ba pher man pensngo iki jing jongki Henry ula bu jingkeli pat ya ke BPP bat ki MLA jongka ki baladon nadu kapor jong Dr. Mukul Sangma kumu menteri rangba ke jela hatu ke sarkar hakatu kapor kam demo kabale donbor te nakaliang jonga kumu MDC jongka party NPP bat kum working president jongka party jongka East Khasi Hills ngadon kajing penpau nakaliang ngajungi kum ka party halor kajing kentho jong spokesperson ka party VPP habe de baki noilam jungi bat ru kum ju bakentho ika sarkar balailam dak NPP te nakaliang jungi ke bangi i ba kajing kentho kajongki habe de bakani kajing don kam le se ba kum ki political party ngin pen i yaki nongrim ki bangidon si kita ki ideology ki nongrim ki ba ni don ban chakri ba kani kadai ka rukom se ka julong hi haparo khat kari India bakindo no political party ki judon ya kita ki yaki manifesto ki bashai ki judon ya katakan policy trekam ka bashai ki ai ka ba ki kentre tenre ka ba sosi penong ba nakaliang jungi ngilapan ya jing pensyai naka di ka party VPP ba ke kita ki jing temu ga jongpi namantaban wanra let's say namta ka jing mentoy jong pat ba apo Meghalaya te ngingi kwa let's say ngin tip ru mo ke kita ki jing kwa ka jongki ba kanong rem ka bakiki yang Hendrik, kum makalong hi daka jing jubab jong spokesperson jong ka party VPP hi iba kim don nongrim na mangingi pan ni ong say ya kata ka blueprint ke ka ba pi kren e jet ben riu pen i hangi let's see yo kad badai bangin ya kersyan lang Hendrik hadu mentah kim not ban pen i ya kata ka blueprint ke ka jing temu jong ki Hendrik ka bangingi i mentah ka shulong betang ka jing pentame ka jing yalam baklai pat ba lingba ki emotion lingba kajing slow let's say kabamdan jingmut pat hangno tengang ngi kwa ban pensyai let's say ki pai ba ki jungiru ki badan kam jing pensyai om ban shu ngap tang na siliang rengi hap ban pensyai kum kini ki jing kentho te kita di ke bangi snow nakaliang jungi habede kataka bentah arpat ngashkwa ban pensno shi pai ba lingba kini ka lat patai kubor ba pi kadon ru kajing kentho yangi ba kanika party NPP ka sarkar menta kabala yalam da ka party NPP nadu snam aja khapra hadu menta kadang long nriu snam ki kentho ba kadeka sarkar bale don bor te nishko ban pensyai ba hajingi i jongi let's say kadeka ni ka sarkar hakanika ayom ba menta kanika wat ka bamenta badai tanggan ni sarkar ka ba jamdo na baro ka sarkar ka ba dei shisha kata ka sarkar pa ba ka ba ailat yaki kenhun ba pher bandan jing yaki bakin mi ben pensoi ka jing jongki ladangin kenmau bangin pai dian ya kapor hat nadu snam arjar pra hadu arjar khat pra shipos nam manu basin syah tu kapor ki babun bapli ki kenhun ba pher ki badan jing ban yaki ru ki ba kwa ban yaki kim not namar ba ledon bor Dr. Mukul hatu kapor tengah kwa ban keli kan se tau nongilam jongka party VPP ru
long MLA post nem hakapor Dr. Mukul balay pim kena boleh dan bor tengah ngasu ban ong ba ban syu kena ya kani ka sarkar bakal dan bor kam dan nongrim nomor nginem yo sarkar kum kani ka basngap yo pai ba bat basngap ik jingud jong ki riu shimet ki kinhun ba per ki seng bhalang ba per tengah ngasu ba ngidang dan kam ban beteng kum ka sarkar kenang bangin yo ekalat ban ajing syakri ka bahatam nam tau pai ba te ki dan ru ki ba ke ka dan ru ka jing pensngo ba habai dei ba kani ka ban ong ba ka parti jungi ke ka parti ka ba penbit yo pai ba te ban penbit yo pai ba re nakaliang da jungi ngang so ban ong ba dan kam si kinoi lam jong ka VPP ban pek bahai ka videos pek bahai ki lak pathai kubor ya ka jingkran kinoi lam ka jungi nadu pasdang hadu bakut wat ju pek tang si benta le se dan ne ban shu edit ka juk menta ke ba kabor teknologi lak ban edit tengah ngai i ba kinoi lam jungi ki hikai ye ki pai ba ki de ban long ki ba sung thu ba ki ba shai nama don ki nomi khmat ki ba wan tang hak por election tang hak por badan kam ban penbe te kata ngi keren te bat nganga so ban ong ba le se habu jingkeli pat ye ki ma ki persyang ban wan ra ye kani ka jing keno ban ong ba penbit nakaliang ka parti jungi ya upai ba nga so ban ong kamdan kum kata Henry ka bang kwa bu jingkeli ka long ba ya ka parti VPP ka baju let man ki jingilang haman ki shnong man ki dong man ki jaka but ki pul leru nakaktin ublay syaban long jingilang ki pen mauri pai ba nakaktin ublay le habakut ka jingilang pat ki ju hikairu iki brio ban pam tengah ngaso ba kum kani ka bam itnat le se bandan kum kini ki kenhun ban hikai iki pai ba ya kalenti ka bam dei te kadan ru ka jing persyang naka ni ka parti VPP ban keno KNPP baka kade ka parti babam sap ne ka sarkar babam sap na shwa ban bu jingkeli yakini ki noilam khamtam spokesperson bala wanra ling ya ka khubor ba nakaliang jungi ngi kwa ba phi pen shai ke kita ke jing bamsa but mdei tang menshukunno ban yalam bakla pai ba but peni namar ba habapun bha kiliang ngipet ba phila kenno bamsa sarkar phimi shasurok philum mi pai ba phia crunch phangka luka yukta henry hadu menta shei kata kaja shiteng lenti phi yakhi phi penbi pai ba henry menta ka syuja kaja but mdei tang bakaja ru ha assembly dangshen kawai ka jing yatai kawai ka motion kawai ka jingkeli ru mdan chipang ka luka yukta tekani ka ika ba bam itnat ba ba keno ya ka parti NPP ndre yala de pa nang penbe chu pa ba tengah squad ban bu jingkeli kan ba banshu keno bam sam ya ka parti NPP ne ka sarkar kam de ka ba le sela ban ngin pedian ya ka dapat ka jingi ka ba khamma ka long ba kani ka parti jongki ka VPP ka ba crunch phang ka clean politics reke ka ba ngi syam menta shisnam tam ka long ba ka bamsap ka ba shirkai haki ne kata ka corruption ka de ka ba ngi kwa ban pensyai ba ka long ba ki corrupt ya ka mindset lene ka jingmut jing perkhat ka basmur jongki sama ki jongi ki ba angnut kata ka yok kam sarkar bat mentala shisnam syai kata ka reservation ka baki yakhi bat nakwa benbut jingkeli kat nongut kita ki samla bakershan VPP kila yok kam sarkar tekan dia dike ke ba ki pai ba ki hab bensutu nama ba pun ki jing yakhi ki ba kum ki noilam VPP ki penthi upai ba ki kut betang steng nanti ngangai iba ka kani ka de ke bangi hab ban penpai kala ban pensno shiki pai ba ke de ban bishar ta ka ba kham sneu ka de ka corruption habi ban corrupt la ne ban tu no ne pen kala
ya ke jingmut jungkhat jung ki ba lui ki ba sngur jingmut jungkhat ki ba dang angnut shisha ban thrang shisha ban yo ya kata ka kam sarkar ba thrang ban yi kata ka lawai ba pernai te ki ju keren bahas phang ka lawai ru ngang ong ya keren shoy ka ba menta phila le yu phia keren phang ka lawai phila ilong MLA phila ilong nomi khman ke ba phila le nam ta kata ka lawai tang ya ka ba mentar phim pa la le ai kani ke ba ngi hab ban pen pai nya kala ban syukenno kum yo deputy chief minister ba Ukraine biria man ki jingilang Shosho uba penya yulo ongru ba lada kita ki nong yalam ke VPP ki kam yala de ba ki dei kita ki breu ki ba jaj benreu hatu ki lala ban le ai ha ka ba dei bat ka jing bat ki jing don kam jong pat ba hapo ki constituency jong ki Henry ki lap me tang ka ai daw ba kim don ha ka bor senshar bat nakal yang uba penya yulo ong ba lada dei shisha ba ki jaj benreu compare lada ki don ha kaliang senshar ni kaliang persyaru Henry train ni ka benta upat ba ban wanra yi ki kampen roy na ka benta ka snong ka thau bat ka jingmento jong upat ba baru ba penya yulo ong ba ka jinglet sang keleng ki benta ban kam yala de ba ki dei ki breu ki be jat benreu kat ba haying la jongpat kalong ka bathli ne suda kalong ka ka bamla pediang bat suki pasuki ki South li ki constituency ki bala jet ki nongelam na ka seng VPP kin sa sotho hadu katnu kita ki nongelam jongki ki jat benreu la benrap uba penjai kum ka NPP ni kwa ban bu jingkeli ya ki nong mi khmat jong ka party VPP ka ba ki mi khmat nam ta ki South li constituency da phi ong sha ba phi ya ta ka ri jat benreu pe chwa se hayeng la jong pe jing don kam pai ba ki constituency la jong phi phai ki jing don kam ka shnong ka thau pai ba hatu phila la ban nei henry phi shkun no be ba bangim don ha ka bor sin sha bangi long opposition nga so ba la da phi chi sha hi compare the phi don opposition ne phi don government phi train nam to pai ba phi wanra development nam ta ka shnong ka thau phi wanra development nam ta ka jing don kam ha ko ben play kalat yo kam yo jam constituency nei pin shu let keleng so dong kari pin ong ba ngi je ben reu tama hayeng jong ba thli suda mdan ni hang no kata ka ri je ben reu te ka diru ngaso ba kini ki southly constituency menta bala mikmat da ka party VPP kin sesuatu ba ri hadu kat no kini ki nong elam gi jongki ne ki MLA jongki dan MLA bala long menta shitam tengah so ban bu jingkeli kan kita ki bala long teng la light term kila dan teng baka government jong Dr. Mukul house nam arja khandai ter ke ba ki kila wanra eka development she constituency te ke jing mentoi ki bakla wanra re kum mangi ke debit tang ki tu ki jing wanra development scheme ling ba ki tu ki MLA ba khamen shwa let's say te ka kaniru ka de ka jingkeli ka ba kum ki pai ba dan kam ban kali mdei tang ban shu nang ban kan tho ki bai nakaliang jungi kum ka party NPP ngi kwa ban bu jingkeli kum yo MLA jong ka nongkrem te ila dan ha ka sarkar nadu araja pra nadu bai long MLA idang dan party UDP kia senrop lang baka party kongres haga jingilam jong Dr. Mukul lise la dan haka sensyar haka bor la benong ila dan haga government tike ka ba hatu ka por ba la wanra constituency pai ba kini ben kelim dei ben syak pen thame ba nong be ba ngampat dan haka sarkar ngadang dei tang MLA opposition ngamla ben nei te ko mot kata ka jing iri kam dan jingmot kan kam long complete dan kam long pura kan te nomor kadau ki pai ba kham tam ka nong kram constituency ka moring keneng ka molai ka jao ki habban perkhat ba long dei ben shusha yelam bakla hakini